Koble fibro kiba pece kanega video. Hirtma ka US ya ka Venezuela. Ka US kala hirtma ya ka nongba Caracas jong ka Venezuela haka laitrik ukala lengkot arjar ar phonreu haka por ar baje menstep. Ka jing hirtma jong ka US ya ka Venezuela ka dei namar ka jing kwa jong ka pan kthong ya presiden jong ka Venezuela Nicolas Maduro. Ka jing thong jong ka US ya Nicolas Maduro ka dei namar ka jingwan ra jong ya ki kamsneu hapo Venezuela. Nicolas Maduro ula sya ya ki kam khai drok lane ki kam ban khai ya kokin hapo Venezuela. Ula syaru ya sibun ki kamsneu. Kumta kala pensong seir ya ka US namar sibun ba kinong Venezuela kila wanrung bi an ha US. Kumta ka US kala bitar bat kala hirtma ya ka Venezuela. Nagling yung ka US kala yu ban kem ya Nicolas Maduro bat ka lok jong ka Cilia Flores. Ka US kala ra ya kini ki silok ya Nicolas Maduro bat ka Cilia Flores hapo patok kala set ki hapo patok. Kumta kini kisijur kirang don hapo ka jing tokit joka US. Nakaliang joka US kam aili ya kino kiri kiba wanra iki kam pentrim ya ki kam sneu. Ngim tipsu ka e kabanja hapdeng ka US bat ka Venezuela. Namar ka US kakiem ya presiden jong ka Venezuela bat ka lok jongu namar ki kamsneu jongki. Ngim tipsu mano ban long presiden hapo Venezuela namar menta don presiden su hapo Venezuela namar ya presiden lakiam no daga US te ngan sadang update biang ya ka jingja halor kane ka jinghirtma joka US ya ka Venezuela namar ka US te kam aili ya kino ki kamsneu. Te parlok khublai sibun khublai sa jarngu ngen sai siam biang hakibe berki video.